Banwanra ya ka khoi ka suba habe dei bak ki jaka le shabar menta ka sngi ka khatwei tarik urampang layo ban plino ya ka jaka le shabar paitba ha ka yo city hat memorial ka ba ha ka snong mauro ribhoi district ka bala long try do ba cbsm lawan ban pli ya kani ka jaka le shabar paitba do rang ba snong ka snong mauro uba opel lingdo harangkat ka jinge donlang usamla banker marwen ubala wan mi khmat nakaliang ka swachh bharat mission abhiyan ribhoi district ka kong Margaret Rambai, Presiden ka Seng Long Commission Mauro, uba Balajit Singkli, uba Dew Secretary Snong, harangkat uba CBSM, utrai jong kayo, ubala penya ya ka jingelang ka balengkot hakane ka sngi. Hadin baladap banpli ya kani ka jakalit shabar paitba, lapen longru ya ka jingelang ka balengkot, hakaba nakaliang uba banker marwen na SBM, ula ay ka jingkran kentu katu katni shikinong shong yo, bat kumju iki paitba nongwan yo, bakin le khut le suba, hayo bat khamtam, ban le khut iki jakalit shabar, bat ban sumar yaka, kabakane kalong banwanra ika khut ka suba, bat ban yada na kiknyang jingpang kibabun rukam. Ya kani ka jakalit shabar, utrai jong kani ka yo uba CBSM, ulashna hakata ka rukam ka blabit labiang bha, bat ka bapaka, ka bakanam dan shu ka jingkta ika kwat ka khia jong ki nong shong yo, bat ki nong leit nong wan hakani ka yo, bat ula kenturu iki nong shong yo, bat ki paitba nong wan yo, haba ki pendan kam ya kani ka jakalit shabar, ki dei ban le khut, le suba bat ban sumar bha yaka. Step kayo madan kadran hangte hasurok ba, kamnong yeladu ki mensimbriuru hangte. Teda ke jingkerpat jongka tahun komiti ya babu CBSM ila sobha ban ai ya kane kejaka ban pelong ya kayo paitba kumtang ilara sya kane kejaka te halor kane bun lese na preng jogi ki bo kinong sungyo ki bom tip ya ka history ha ka jingade bat ka jinglong jingman jong ki yo ki han hangne po kane kanupo jongi da ke jing subun mensim jongi ba CBSM ilayo ya kane kayo hangne bat ngi lalong kumne kumbang ilong menta te ngi kita ide i history ibalengkot ibanga kwa ban perseo persap happy bar khoi hangne menta ngi la abanong mangi gi pai nong song yeu hangne ka jing im jongi kalong kumar sisteng jong ka ar phosau kanta ngidon hangne kumba khat ar kanta hangne po kane kayo nadu san baje hadu nreu nyu baje menmit te langba ka jing don jong kane kayo ila banong ila yo sibun ba kijing mentoy sibun ba kijing mentoy nga sngo ban penpau kerpang ru kijing sungu yai babu CBSM ibala perkhat kerpang ha ka bede bat ka jingdan kam jonga jong pi we khamtam ha ka jing ya lek sabar namar kumbang ila tip menta ka nagaliang ka sarkar ru mo kala banjur hadu kata-kata bangidai banyale khoj ele suba habar khoj ki kam ki jam habar khoj ki benta te kejingwan jonga kene ka step nomor ba ka dei ka bangila dap ya kendu ko kejinge ha ka apur kendai terek brai ba sipong ar haja ar puai ba nakaliang ka DC office nakaliang ki magistrate ba nakaliang ka central government ki lapha ya ki bleu banwan pek ya ki public toilet hapo ki yo ya ka tugas ngi ngilawan ban pek ya kene ka toilet ka badon hapo jong ne ka yo ka jong pi haga jing sisa ka toilet kam dei ka toilet ka bang kam bampat biang hare ka dei ka toilet ka bala biang hi namata jongi ki paitba bat penton kam henre ka ei ka bang ngilap ha ka tugas ngi ka long ba ya ka ei ka ba utrai jong ne ka yo lane ucerman jong ne ka yo ba ulabu namata jong pi ngai ba pikat penyaton kam ba pi penton kam bakla ya kene ka pen kana ka ba utrai jong ka yo lane ka utrajo kayo na ucerman jo kana kayo ba wala IIP hala tugas ngi ka jingwan inspection jungi ni iba idon iwe ikong iba ap hakate ka jakalit sabar jong kipat ba baro ba ngikli jingkli soye i ni ongkong hakado ko kom pisim ya ki balik sabar iong san ka lane lighting ka ginong songyo ting dabu than kador kat bakiaan tingom ke ka ba penlong ya pikong hadukat ne ya kane ka pankana jong pi ka panlong hadukat ne kyo ngi na kaliang jongi ka bala ngi site him and step ngi site si teng ngir ngi site janmit ngi site hari kumna ngin le namar ba ki nong song yo jongi hi kim ya trelang bat ni te ka bang kwa bandong ha kane ka step kam dei banga ngan keno be pi direct ba pile si ngam kwa banong kumta hari ka bang kwa ban ai jingmut lang pi kalong ba nga kaliang jong kayo kilabu ya kane ka pankana ngakwa bapinya pendam kamba
Kene kapan kana kabarim kabai ramba chairman babu CBCM ila khangdam no yaka manta balai i haban khangdam nomor ba kumbai ong mene banta la dingini sabar sonut chu nomor balai ke jingkhang mar siteng lalut balai ka lut mar siteng ke jingkhang nomor ke jingkhang jong senrang kadai daga plastik mu daga jingkhang plastik kredibet ngila ada wan sondor wan page nomor balai kamlong su ban pendan kam nomor ba nganget kirang ba barok pinam sorem ya ke jingsangan keren abang ngilek sabar ngidi do sigaret kam soterak ke song lek sebar kisah dong dedam tekai ke jing kebangi ilan ke kebajian tu ke jingkang ke dek plastik hapor bagi di dua trai gidak but ki thang lo itu ke jingkang ni pek mar siteng ke tu jingkang kala janlut nomor babelai ki di sikat ki pengat bi ke tu jingkang ter ke tu jingkang sama siteng tu komlangin pendon kambang ya ke tu kapan kala ba jingkang la do setang siteng banta ke jing khoi ke jing subah jongga ni ga yo tengi kepat ngi kum kilong kemi berok sekat tu ngi laya pek ya kejing khoi jing subah jong kani kayau hoi mentah ngi la syam ba kani kayau kala long sya ka ba ki dong song dukan ki la long di balak khoi kim da long su kum bor manswa ki la bret pathari ke ai ki jabo ka ba mi na ka dukan ki subret hamadan ring syam ba mentah pila don kita ke jigis ngoto tengi kepat pas si sen ba sakawai ba ka banta ba pila isdang man simi ke jing kitya hala ki dukan ngilas ngau tenat sisya ban pek kum jinong penyai kum kilong tumi jong ke senong ke biadan banta ban dia pek haka khoi ke subah jong ke senong ke thau haka imlang ke salang te ke kham tam pat khendiat na kwa ban ong pat khendiat na ka banta gini ke tailek ke bagila sina kerpang na ka banta ke jonga ke jong pi barok hak jinong song dukan jinong song yo jinong wan yo tinggal kerpat khendiat dia kata namar bang syam bahang ni kadang don hi kata ke jing lek pathar jong ki saki jaka ke bekendong ke serot kadang don tinggal ngau bah pendan kami ka wat benda di tes tekai artengka ban nau ka banta ke jing khoi ning subah namar piti bela da ke tu ki jaka balik sabar pathar ka banat ra ke jing pang ke jing sitom ki kidang jing pang ke salang roa ki nang yu hang tu tas ngau bah wat benda di tes tengka ban ya lek haka dai ka toilet nang ba ka jing khoi ka jing subah ka dang ba nang jing khoi ka jing khyak ka dang la benet tang shula depkit kakali omdei shum mano ban bernyut kakali kawan lai sau baje hadin jong kata la dalap mano ba bernyut hang to la don lupa ucukidar hang ne uban safanya pineng kong sanspa la dalap and fine sa sisin la da pibrat nginum sya suban song yau namar bangi kwak ban kuit kene ge yogahat ki weru kinwan ma piru piring mensim ban kuit tegi jabok jaban jong piru nalade geta kepor wan bread bai haga kali nda ka kali yang subha ya kinyut kinyar pila penlang gidukan late bread hang to ki bala ban bread ajong bread ki bomla bu hang to ha kendau tang batang su late ka kali lada don kono ganyut ka jong pi omdei suban bu hamadan sabu sasong ma ha kadukan ge pi wan nam late bu adukan jong gibreu wan nam late bu a halentia singkin